Ka kyrwoh khubor ba la thoh da u Bah Jones Lamare kaba u la kren sarong sha ki paidbah ha kaba ïadei bad ka jingwanrah ka jong u ïa ki issue na bynta jong ka jaitbynriew, la ong ba u la thoh kumne: Kita kiba kam ba ki ïeit jaitbynriew ha surok ban pynkiengklong ïa ki paidbor shaei ki jah haba ka jaitbynriew ka mad ïa ka jingeh. Ki ang ka shyntur ban kren tang ba kin ïoh jingïaroh ha ki jaka ïew, hana ba tang ma ki kiba don ïa ka jingkitkhlieh na bynta ka jaitbynriew, katba tang kawei ka issue ba kin jop ban pynurlong kim pat leh satia wat la ki ïoh da ka tulop. Paidbor pat bapli, duh sngi, duh kamai hap lut sa ka bai kali, bai bam, bai wai kali bad kiwei kiwei. Nangta sa ka pynwit ïa ki nongleit nongwan. Ha kaba kut ka jinghylla ha surok kam poi wat kawei ruh sha ka thong. Paidbor pat ïa ki ktien pynbieit ani kyrkhied tohok, don lei kiba ak ïam ruh ha khmat ki kamera, don ruh kiba jah slipar, jah tap moh, jah tiar bad kumta ter ter. U nonghylla surok te la biang namar la ïoh pynbieit paidbor nalor sa ka ïoh da ka tulop, katba u paidbor pat dang sertok. Uta uba leh ak nongïalam ïeit jaitbynriew un hap don ka jingkitkhlieh namar ba la shu pynbieit ïa ki paidbor, katba kawei ka issue ruh ym pat poi shano shano ruh. Ngam ju hylla surok lane pynbieit paidbor pynban ban ïanujor bad kine kiba hylla surok dang jop issue na bynta ka jaitbynriew, da ma nga, la pynkut Bah Jones Lamare.